kublai film baro hak next step ko bamta yak prolog ba it baro kwe singap may page yaknik YouTube channel apnang so halang yipi baro shaknik a daily devotional a program jang good news TV hak next step ko bamta tung phailang bat nga banyu puson lang bat nga Siya ke gospel ke kum Matius kelnang ke bakatwe ke dekat ke arfra ke baong. Tuan hanga pi baro ke batai bat bakia ke jingket dengan penjam yapi. Tuan hanga pi baro ke batai bat ke bakia ke jingket dengan penjam yapi. Maka pang pedang hak next step ke bamta banyin puson lang long wan chu Jisu. Matius about tho yakne ke benta utho namta kita ki brio ki bapuli hak ta ki por ki jongu ki kristan okumno hapdeng ki jingkit ki bakhia ki jongki utho ru sha ki brio man pensu thu ya ki jiu shapang Jesus Christ bat ke jingim ke jongu kumno ka long utho na ba uyo i ba pedang ki jiu ba ha ke jinglong jong ki jiu ki dan ke jingkit ke bakhia kata ka long ba ki deban buat renti ya ki an ki hukum ki babuan ba rius pa tam bat ha ke jo ko por ki dan ru sekini ki parsi ndo ki baban khia ya ki ba lingba kini ki an bat ki hukum kat kum kaniam jiu bat ki wadru ba ki brio ki jiu apa ki yakendu yaki ki dei banda ya khublei ne ai khublei ai ke burom ke jingu yaki haman na ki por ba ki khap ba ki yakendu te kumta kalong yaki jiu ba kalong ka ban khia ba bat shushu haba ki lakum yai like nekum le palat hukum kedon ke jingpin saja ke bakrau kumta Matius ukwa bampin sotho yaki jiu baro baki bapule yak ba u tho bon hau Jisu ya kata ke lingkor ke bajam ke basting bangila banket om kum ba ni ke lingkor ni ke perthai ke bolong ke bakhia ba ukwa ru ba ki jiu kin phai she ki jing hikai ke jong Jesus Christ kin phai she ki jing hikai ke jong u kumno ki dei ban le la ban i min tep ki jing hikai ki jong Chris na ki bubun ki benta ke we ke long ki jing hikai ba ki jing thu khana halo luom ta Matius kenang basan tar ka huk ki hukum ki ba kong santam ki ba u Jesus Christ ula ong kata ngila ban syam kum Matius arfuar la phnyo ke dekhat hadu basau phau kita ke hukum kelong bang in ie you blay dala ke donut jongi baro dak jingmo jing perkhat jongi baro badak jingim jongi baro bat ke hukum ke baar kelong bang in ie yelo para marjan kumba yalade kata kelong ki hukum bat hakine ki ar ki hukum ke ba Jesus Christ wong balas dien lo ki hukum baro ki ba ki jiu ba ki brio ki tep bakum ta la ngi le ikni ke hukum kan umlong ke bakhia ha ke jingim ke jangi kini kelong ke lingkor ba Jesus Christ ukwa ingi bangin ket tep ya ke hukum ni le ke hukum jangu ba ni buat ya ke jingi kai ke jangu ke jingi kai ke jangu long bangin ie ni long kita ki brio ke bapinyesok ni long kita ki khun ke jong ublai ki ba kiar na ki jingle palat ki ba kiar na ki jingle basneo
ki bakiar na balai arsap ki bakiar na ka jingkran lamler ki bakiar na ki barok ki basniu kumta Yesus Kristus kwai ak jingem ke jongi nadang perkat ke jingket ke bakia ak nik singi por nek jingem shimat ina bonong bakapop renjan ke bangket ke jingle palat ke jongi ke bayat lait ya kamon ke jong blai bayat lait ya hukum ke jong Kris hak jingem ke jongi ila ban syam ba ngila le palat dak ba nimshim syakri yo trai dak donut ke jongi ritang dak remyang shintur nimshim syakri yo trai dak jing perkhat ke jongi nimshim syakri dak jingem ke jongi baro naba nipin sobha ya ke ne ke mat ke jongi dak jong kan perthai adim bang suf tho kumta kan dik long ke ban khia ke jing ke jongi mi sngo bang im dan je ka shu mi sngo bang ngila long ke ba ram ke ba jat bat dan shu kata ke jing pin em ya po ke jing em ke jongi kumta perlo bo i haba ngi suf tho kumta nim dai pat ban ngindu jingkerman mom don shu kata ke jing pin khia nim don shu ta jing map ya ke jing em ke jongi bang ngi la le bang ngi la ya palat nak khmat ke jong blai Jesus Christ don mo ong wan sanga phi barok ki bakhia ke jingket wan shu Jesus Christ ya thu ya ke ba ngi la le u blai u don ban map ai blai long ke jing i bun map ru yangi lada map yangi unum pha ru yo khon ba tang mo re ju Jesus Christ ban wan ching ne perthai ban pin em yangi ki nong pop kumta ngila ban keliru hato kat no sien ublei undang map ya ki jing palat ki jongi u Petros haba ukuli jusu bakat no sien ngala ban map yala upara marjan haba ule sniu yanga u Petros ulong hato ngila ban map nyau sien ne Jesu wong om tang nyau sien re nyau pau sien nyau ngila ban map ya lau paramarjan nak jingle palat kijong nak tak daw perlo bo i ni don you no blai don you Jesus Christ bla ban map e ki pau kijong ni ka shong padangi ka dei yangi bangin lech shu u dang khot ban wan u dang khot yangi bangin IT ya ka jing im ka jongi ha u khnang ba kumno u nyo ban insting ya ka jingkit ka jongi khnang ba kumno nyo ban pinjam ya ka do no khia ka jongi kumta perlo ba ye nadang yi sngo ngim don lat shu ngim pha shu blai ha u don kalat ba ka jing im ka bom jikot wat sngo bang kanik jing im ka jongi ra long ka ban le na ai rei u try ni Jesus Christ udon dang yeng hajan jingi pingin pha shu an IT ki jing im ka jongi shu nam ban light na ki jingkit ka bakhia light na ki pop njang ka bangi la la blai nang ta ka borong ka jongo amen tin duai blai pa jingi banang ingu me try jing husband ka jong me baro ingu me try ba mem la pha khon ba ta mor we jong wan chikane ka perthai man pin em ngi ka bachat ba ka baram ta try ngi long ki brio ba bum sin ki bale palat ya ki hukum ki jong me ba yat light ya ki ki ba me la hukum ngi bam dai ban dai ta try ngi ka pa ju me nyarap ngi la phai la khmat jingi shame ba kum ta la try ya ban IT ya ki jing im ki jong IT lot ya ki jing kit ka bakhia shame rap me try ngi ui ha dang ka jing kit bakhia pop ka bang kit jing jing rap ngi ben phash me
ban ai cái jing cái bas kham hangi no nai nak ni cái jing ket cái bakia yo ekta cái jing pen em banami hak tang tra jing Jesus Christ ni pan amen